Ka Raid Marwet ka la pynkhreh ban pynlong ïa ka lehniam lehrukom lyngba ka lehniam sohjer, kaba ju pynlong shisien shisnem ban ainguh aidem ïa U Trai Nongbuh Nongthaw uba la kyrkhu ïa ki khun ki hajar jong kane ka raid lyngba ka jingkheit ïa u soh nyngkong jong ka jingtrei shitom jong ki, bad ba un kyrkhu ruh ïa ki baroh shisnem. Haba kren ïa ki lad pathai khubor, u Paiem Ken Syiem, u Syiem ka Raid Marwet, u la pyntip ba ka Dorbar Raid ka la pynkhreh ban pynlong ïa ka lehniam sohjer kaba la buh ban pynlong naduh ka 17 tarik Kyllalyngkot bad yn pynkut ha ka 20 tarik Kyllalyngkot ha ka shnong Khyndai Mer Baridua ha ka distrik Ri Bhoi. U la pyntip ruh ba ka Dorbar Raid ryngkat ki khun ki hajar jong ka Raid Marwet ki ju pynlong ïa kane ka lehniam shi bynta ban ainguh bad ban pyndonburom ïa u Kynrad namar ka jingkyrkhu kaba u la theh ha ka raid lyngba ka jingseisoh u kba u khaw kiba la dep ban lum kum u soh nyngkong, bad ban duwai kyrpad bad ba un nang theh ki jingkyrkhu kiba kyrhai hapdeng ki khun ki hajar jong ka raid. Shuh shuh ruh u la pyntip ba kane ka lehniam kaban neh saw sngi ha kaba u Syiem lem bad ki longsan mansan kin pyndep ruh ïa ka lehniam lehrukom ha ka 19 tarik Kyllalyngkot bad kin don ruh shibun ki program ban pynneh pynsah ïa la ka riti ka dustur bad ka lariti jong ka Raid Marwet ban ïashim bynta da ki khun ki hajar jong ka raid, da kaba khot kyrpad ruh ki paidbah ka jylla ba kin wan ban jngoh bad ban sakhi ïa kane ka lehniam kaba shisien shisnem jong ka raid, ha kaba kin don ruh ki nongpynbyrngia lyngba ka put ka tem ban ïashim bynta da ki nongrwai kiba paw ka ri. Ngi sdang naduh 17 tarik kan kut haduh 20. Te ha kane ki don bun ki nongwan, wan shim bynta kum ha ka coffee shop. Te ha ki rwai ki don kin wan ki nongrwai ki bapher bapher ruh. Te kin don ki dukan kiei kiei. Te nga wer ïa phi baroh khoit ba phin ïa wan lang, ban sakhi lang, ban shim bynta lang ïa kane ka jingïalam jong ngi. Te khamtam ki para Meghalaya jong ngi. Te nga wer ïa phi ha kane ka jingïalam jong ngi, sngewbha ïa wan. Te pyntip lem ïa phi ruh ba phin wan sakhi ïa kane ka jingïalam jong ngi. Jingshisha kane ka sohjer jong ngi, te ka don la ka jong ka jingïalam mo, ha ki kur ki kur. Ki don ki sornia ba jong, sornia. Ki leh la ka jong ka jong ki kur, ki don la ka jong ka jong sornia. Te kane ka jingleh jong ngi hangne pat ka dei jong paidbah. Te ka don ka jingshad sohjer, ka don ka jingleh niam sohjer. Te ngi hangne ngi leh ïa ka leh niam sohjer. Te ka shad sohjer, ngi sa leh ki para bhoi jong ngi shwei shwei, ki sa leh ïa kata ka shad sohjer. Te ngi hangne ngi leh ïa ka niam sohjer. Te ka jingniam, niam sohjer ka long ka mut shisien shisien. Ka mut ba ngin dep lum dep lang ïa une u khaw kba. Te shuwa ban bam ban ïoh te ngi ai shuwa ïa u Blei Mariang ngi ong mo, ïa u Sarnia ngi ong ha ktien jong ngi. Te ngi ai kyrkhu kein u ban nang bha shuh ban snem. Te shuwa ban bam te ngi ai jingkhublei. Te ngi ai kata ki tyrwa ha u shuwa ban bam te khaw thymmai. Te ïa kane man u snem ngi leh beit ïa kane ka jingleh niam jong ngi. Te ka jingleh niam pat ka don ar ar bynta. Kawei ka don ha ïing ha ïing ha ki kur ki kur bad ha kiwei ki paidbah. Kane ka dei jong paidbah, mut jong ka raid. Te kawei pat ha ki kur ka don, kito ki leh ha ïing ha ïing la jong, ha la ki kur la jong. Te kane ka jingleh jong ngi ka long jong ka paidbah. Te la tat ka long kum ka festival ka jong ngi ki Bhoi shane. Te na ka daw nga wer biang ïa phi, te wan sakhi ïa ka jingleh niam jong ngi. Te ha kano rukom ngi leh ïa kane ka niam. Te khnang ba kane ka niam jong ngi kane shisha kumne hi. Te kane ka long kum ka riti ka jong ngi. Te lada ngim pynim ïa kane te mut suki suki nang duh nang duh kane ka jingleh niam jong ngi. Te ba ngin ïoh mynsiem te nga wer lang ïa phi biang shisien. Te sngewbha ïa wan ha kane ka jingleh niam ka jong ngi.